Winnerson di sangma ubalami no nakaseng Congress House nam arja arpuai haringkat bad Dr. Mukul sangma nalor kiwe kiban penyaso bad ka All India Trinamool Congress AITC layo jingtip bamenta ula Leit Phai biang syaka Congress. Katkum kitalong kubor na ka party kila penti kenaba Winnerson ula dap pan tiket ng ka Congress nakabanta ka election Hagaro Hills Autonomous District Council GHADC kaban long House number 1. Syuk kitalong kubor ki ang ba John Leslee sangma unong elam ba pau nam jaga UDP Nagaro Hills ula ban Rung syaka Congress hakis ngi ban 1. Layo jing tip ba John Leslee ubalapoy hanong ba Shillong lakmilan ti haki nikis ngi ban 1 unya kendu yo President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC uba Vincent H pala nakabanta ban penlong an ya ka jingrung jong syaka tega party. Laong ru bakasadhara ni M sangma ka MDC na Trinamool Congress kala donjing tmu ban Rung biang syakane ka party shen. Hagaju kapor kitalong kubor na ka Congress kila penpau baka party hado menta kala yo priang palat henrup hunyo tuli ki application na kinong yakun ki bawat tiket party na ka benta ka election GHADC ban 1. Ki application bala khot kam menshwa kidang yat menta ha ka jingpej banya nadu ka block syaka district. Ya ka thop kerteng ka bakhat du jong ki kertong lala ban penbana Hapoh news nam hadin bala yo ya ka jing menjur na ka All India Congress Committee AICC. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jing som. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya